Ka jing pentip ka basmusi, alor ka jing mi kansan ka kubor ka bahnin ka sngi, ka khandai tarik unai tung arajar penriu. Ka baban shisin perkat ngim smola ngej bat ngim smola pdiang, nrei hi ngi haban pdiang ya ka ka balajia. Osamla milajit khongbu na po nong tung ur, ula klat no na kani ka slap pertai. Kumban syukadau ba uni usamla ubalabat kumu asistan organizing secretary jongka KSU CEC. Kum usamlah kejingat lenti da kabala sakhi lengba ka video ka bana kaliang ka jungiru ngilapin ya kejing don benta ka jungu ban ya shan ya tenrong lem ya kathan bat kiwe de ki ba ngim yo jingtim kum ka jing besut ka jungu ya ki artikel ki ba ulat ho akilat pathai kubor ki bala kren shaphang ka jaj benriu pause ya unu samla ngiladu na penban ya u bat ya kabasa ka jungu on le puram khadu ha ka yingsa ka jungu hanong tungur ha ka khatwai tarik unai tung araja rapnriu da ka ba on penyaj da ka balang uji sukris ha ka por khat ar beje mensngi bat on lej on tep dan buram ya u haulum jing tep ka balang uji sukris nong tungur ka khubor snolem ngi pha sha ka ying ka jungu ngi susi bat ngim snola ngej nrei ngi haban tiang ya ka ka balajia nrei kum ka ying ka haban yang skem wat nam du jing kermen ya ka ka bala syai